kijing urlong kijing ang nuot ha kijing em kijuan ra om tang ya kijing kemen bo urlong kijing ang nuot Henry ka wanra ru ya kanam ka burom ya ka yang kasam ka shnong ka thau bat ka dong ka than langin phai ha ka kam puli puthi ni ki kam yele kai ni kinu kinu ki kam ka wei ka samlai le kai khun kati ka bana ka shnong lum ding hari boy district ka bade ka samlai khun kati ka blang pen khre shat ya la di ban le yeshimanta sha ka world arm wrestling championship arjar pusau hamalduwa ha ka Europe ban mi khmat ya ka India la ban kedo baka senebi singkli kan le yeshimata sha ka lumpung ka ban salong ha ka khat santrik bat penkut hadu arp santrik unailar arjar pusau da ka jingsong komen bat jingsong khia bat ha ka ju ka por ban aiman siam ya ka ni ka samla Menta ka sngi khat sautrik nailar arjar pusau ka Ribhoy Youth Federation RBYF umdan circle ha ka jingelam samla pondar sim ubade president bat kidkhat ka ni ka sengna umdan circle kilalet hayeng sa jong ka senebi singkli ha ka snong lumding ka samla senebi singkli ka diga khun jong ba Carlos sim bat kong Jisenta singkli ka bai shong bai sa ha ka snong lumding ha Ribhoy district ka senebi singkli ka dika way na kitay samla bala job bat wanra nam na ki babun ki lumpung ya kun kiti ki bala pelong keleng ka jaka jong kari bat ka bala juwan ra nam wanra burom ya kathan ya ka district bat ka jala miglaya hi borok ka way menta ka sngi ka khat sautrik nailar arjar pusau ka seng RBYF umdan circle ka le yarap da ka song pisa bat pendeng janjan dia ban ai mensiam ya ka senebi singkli kum kadak ka jing ai mensiam Nakalyang kaseng RBYF langbau presiden ke umdan circle uba pondar siem haba ajin keren ulak kentho ya ke sorkar jela bakamla ban ai ki jingerap ki babiang hadu menta kabala dei ke por baka hab ban mi no nala ke jela ban let yeshimenta Susuru lo ang babun ki samla ki bedon kasap hagi kam yelek kai ki beper ki du mensiam no ki hab ban sange no namar kimla ban penmi pisa naladi ban kershan yeladi walla ki don la kasap bat kasukut no tang shiteng por Paglet ngai kublei pi chejar go sing dalang ngangkong kepak sendi idei bamdan lat na ciyo ka kam malu mala nga kercan ikat bala lembaga jing ai mesin dan bok kumba piong ngaro ngambun ketin ban keren sibun nga sungu ipi baro ngamla banjar kerteng di sing balang baper kila ai mesin kila no senyang nga komuk pa ngamla ai ban penmit penyak lembaga jing yarap di susun lem ya ko kun nga ka senebi ngai kublei pi baro ciajar dan bok kumba keren sekretari neu presiden jeng pi ka seng RBYF ai mensim dan bok bahkan ra nadu kadong de boy ni umden jing right nang tulu kamtam ka stit mengalia jing mat kata karin ya kan wanra yau tau so batiang dan bok kumba pi ai mensim kan job no ngai kublei pi tang kata niat hi kublei sibun iwan ban ai mensim i ka dikasi namar ba kumbang itip kadang-kadang kasin ke ba nakaliang juga ka seng ka jungi bang iyo banun sakilang hakane ka por na banta ban wan ai mensim i suwa ba in lej mikmat na ka jela ba ik ka jungi kumjur na ka ri ba ik ka jungi sapo kari Moldova hangte hapo Eastern Europe dan nakaliang jungi ka seng ngiwan hangne na banta ban ai mensim i ikit bok ket yang i ba inwanra ya kanam kuburom bat insami laknom no lasisni insami nang nena po ka jela ka jungi insa lechti te nakaliang jungi ngikit bok kit yang i ba in yo kamet ku koy bukhya kumjuru ban wanra ya kanam kuburom ya kadong ka thajum den ka jungi kumjuru ka jela ka district Ribhoy bi ka jungi hamtam ka jela Meghalaya ka jungi kari India hi barok we te hakani ka por ngasngeu ban kapat ya ka Sorkar Meghalaya hi barok we ba pinsyoba ban phai khmat sha ki sambla jongi ki ba nakadong kathan Ribhoy hi barok we kumjur na Meghalaya hi barok we ba ngi i bunsin ba sarkar ka leklet ya ki sambla ki ba mikman hagi we ki kino ki benta agaliang ka sport ngi i ba ka sarkar kamnom aimensim ladangi phai ha wede bat ki kapisa katengka ini ikong senebi singkli ila penlut hin na jong ki pela lade naki bahing hasam hendrai ngakarpat ya ka sarkar na sport department pinsubha ban phai khmat sai ban yarab i ka jinglut ka jingsap kalong ka babun daki lak iba ide ban penlut ban yo ban sim mentah hangti
te nakaliang jungi ngi kerpat syaka sarkar bapin suba ban yarab ye kat ka ba la namar ba kadega sni ngi wan tang ban siulam ban snok tilang ban ban ai man sim namar ba ilong iwei semblakan kenthe mo napo kadong katang ribhoi ka jungi ibaju wan ra ya kanam kuburom men hakani ila wan napo Uzbekistan hapo kontinen Asia ila wan ra ya kanam kuburom ban wala iyo akatat position ru andre ngelayo ban sakilang katusni bat kalong ka jingkemen yingi dakane kaporo ngiwan ban I'm sim shwa bin mi dan nakaliang jungi kesang ngikit bokir yang ban ngidon rekat bat ina kapos tangkat tak bispo